ka jingbu jong Bryan Adams yak kidur bat ki video ha ka Instagram account jong hadien bauladap ban rai hamadan JN Stadium Polo kala pelong mentai ya kilang bat ki phaulang ki nong kersan jong liu nong rai ba pau nam ha ka perthai ban tiplun ya ka nong ba shillong bat ya ka jela Meghalaya barok away da ka ba pen pau ya ka jingkemen halor kani menteri katana tourism ka sarkar jela ba polling do ulong baki million ngot kinong kersan jong Bryan Adams sa Instagram kilo yo ilot ya ki video jing rai bat ki jaka jngok kai ha shillong ki ba uniu nong rai na Canada utam haka account jong kumta uang bakani kala dei ka we na ka sinjam barat ba ka ban pelong pat ya ki hajar bat ki lang ngot kinong jngok kai na ki we kiri ka perthei ban kwa wan jngok kai shakani ka jela Nalor kata uong ru baha kasngi bawan Bryan Adams kila yo ban penkop buram da kajan rendia bat tang kata ulara syu kambon kini ki rendia ban yonit samlang syakinong yarap tem jong menteri uloong ru baka kadin sun jong kajela kala yo ban thau sakawai pat kakana namar uni unong rai bapau nam ulawan banhyar day syaka kadlin sun Guwahati Henry wan hyar hadu kadlin sun jong ka jalala jong kata ka kadlin sun umroy kumta nakaliang menteri uang ba kwa ban sngap ya ki jingwo niya ki bawan na road na kenriang na marka day ka jinglong briu hi ban wo dong wo niya tang na ka wake concert ke jong Bryan Adams ka ba ki kita bagi ong tangible benefits ki jing mentoi ki bagi la ban yo ka bading kong ngit pechwa tang ya ka Instagram account jong ka ba udon daki million ginong boat followers but ula post ya ka jingwan ge jong ban perform hasilong ka babut ba kibriu keleng setlak perthai ki bampa yo snow ke kerteng jong hasilong menta ki latip ke hasilong te kumju kumba ki long kini ki we pat ki performers ki pelawan sini Alan Walker ekon bat kumta terter te kabaar ni ba hakasngi bawan ngila penkup ya da ka jain rendia kaba ula phong ula kup bat lara susu ini gerendia banong ba ki unlet bansam ya ki bandmates bat ki nong ya tray rengkat bat te kabalai kalong ula wanru bat yuk kejat da kaba ulan ha Shillong airport umroi kaba dehi sakawai pada ka endorsement ya ka airport jongi hangni ha umroi te nalor kata kibriu ki jongi lar pishim na katika concert ka jingthmur hi jongi ki concert kalong ban kringi ki tourist shagane ga jala ga jongi ki bayo anong nangta lapi ong ki ba desha lapi ong ki dekwai bedjur ki ba doni ki stalls ha tu ka venue kini boro ki briu jongi batang min kasngiru ngarang ye kendu hangni hala emkra ya ki nonggoa ki ba lasa nadu ka concert bat ki barang sa Shillong ban let explore sekwi pat ki jaka hagani ka state ko jongi ti ban ong ba kata kadi ka pin kalong ka ka ba topmet namar ki beneficiaries direct and indirect beneficiaries ki dehi ki briu jongi wat ya kani daladi ba kun ke cherry blossom ru kibriu kiba ju rap batum ke ba menta ki hakatu ka plot jaka ka venue jong ka show ki ong ba ngidang la ba ni kawan ke cherry blossom namar tang ar laisngi jong ka cherry blossom kala cover ya ke ba ki pelut de ki benai hakaba rap ke ba tikni ki ba ki pajba ki de bantip bat ngan sa share ya ki detail jong footfalls kat no ki brio ki bawan nasabar but likely kumbangi pej akatuga tangai ka concert jong Bryan Adams lupa kumba live ho hajar ki attendees ki brio ki bawan hangto but na kita amduna ya 100% ki brio nabar Meghalaya lada way naki upulud
tang mar arpo hajar khen kat no ka revenue kala wan chakan ni state ke jongi tin dei nak tak tahu ka tourism menta hadin juga sarkar bat ka MECL ka balai ke tourism sector ka ba besar ye ki pat ba jongkan ni ke jala